India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Don ka por ki shait siaw, ki shait kim kam sngan te, ki shait pynthut to. Ki shait kren lane ki shait pyndom ïa ki to. Ki shait shong beit hangne ki pat. Kumba katno baje, ko wan class de? Kumto jan beit. Bun Khasi na ki kum dei Khasi? Ki don nang Khasi ruh, ki Dkhar ruh ki don. Ki dei ïalum paidbah ïa kumto saw san ngut dei ki ïalum. Kham bun san ngut. San ngut. Te ki shait leh ki, ki shait siaw ki, ki ong na. Bun te ba ki shait ïa dih hi hangto. Ba shait lap mai te. Ïa phi ba ïaid lynti pyndik kumno? Don ka por ki shait, ki don ka por ki khynñiat ïa uwei uwei kumto te. Ki da tang, khamtam da ïaid tang ar ngut ki shait khynñiat ïa paralok kumto ban pynïa syndah. Ka long shngain em ïa phi lada ki don kita kiba? Da la jan miet palat kumto te em shngain da. Te na ka liang phi ka don em kata ka jingkyrpad ba kiba halor kin peit ïa kane ka? Hooid.